perlok barong ai khak nei phi ke bas ngapi ke jing ruai bat kan ke jing ruai ke yathu shi phang ke jing ja ke sngi ke ba mun ta dei tang uji su ka ka tang ke ba ke jing ruai habanga bisha kisngi menta hang ni ha ka pu thai ki jing tho la nang tum da nak tem uplai takishen waro kisa kisha jingwan arsin utra ki jing ya le ki ja kacha bapa ka kor det ba pampat cholong utrai jisu kan mau la de ong nam snil sher kai ba jing jin ja jing yak sno trem hang ta kan sa tang uji su balayara yanga habangaya hatam serngil jong ki jingma tang uji su ubalaban pengen bas kemelong bad white lam women sim kijing pang sherkai bom la ban wang hanta barokin mi jumai ba bajor saudang hanta Amdan ubala dalai lay ru bansha ki jing tenju kin saja ki jing nyap tngan bat jing kerdu na kor tit ba ngimla ban lai wat lang yam ni chao ke om masai tang jing yam reo man la kishnong utrai jisu ulade o dei tang uji su balayara yanga habangaya hatam serngil jong ki jing tang uji